Ka jingpule na ka kitab Genesis kalanong ka basaw po riu ka record iwe hadu henyo bad arpu pra hadu laipo. Kumta u Israel ulami batiar patar baro kat ba udan bad ulawan poi haber shiba. Ula terba jen kenya hau Blei jong ukpa jong u Isa. Teu Blei ula grand hau Israel ha ki jingyu ipau menmiet bad ulaong. Ko Jacob ulaong hangne ngadon. Kumta ulaong ngalong ublei jong ukpa jong pi. Wat ting ban lekia she Egypt. Naba ngan sepenlong ye pi kajait ben riu ka bakraw. Ngan let lem bat pi she Egypt. Nang ta ngan sawan ye lambiang ye pi. Kakti u Joseph kan se shon ye gikhmat jong pi. Te u Jacob ulami na Bershiba. Gikhun u Israel kilaket ya u Jacob ukpa jong ki. Ya gikhun red jong ki. Bat ya ki tengah jong ki. Ha kita ki kali ki ba upharo ulapha banket ya ki. Kila ra lut ya ki jinri bat ki mar ki mata ki ba kila yo hari kanan bat kila wan sha Egypt u Jacob bat ki ba haying hasem jong u baro ki khun shin rang jong u bat ki khun shin rang jong ki khun shin rang jong u ringkat bat u ki khun kin the bat ki khun kin the jong ki khun shin rang jong u ya ki khun ki siu jong u baro len lawan yelam bat u sha Egypt u Jacob ulapha ya u Judah hakmat sha u Joseph Kanang ba une unyo wan ye kendu ya u ha Goshen. Bat kila wan poi hari Goshen. Te u Joseph ula benkre yela kakali. Bat ula letchau ya u Israel ukpa jung u ha Goshen. Ula pen itu yala de ha u. Bat ula piam kak ya u na rendang. Uda yam slem ha rendang jong u. Te u Israel ula ong ha u Joseph. Ai ngan yap menta na ba ngalayo I ya kakmat jong pi bat ngate ba pi dang im. Ktien jong utrai. Kasam lai pu hinyo ga record lai hadu saw kat pra hadu kat kandai ar pu hinyo hadu ar pu pra bat lai pu kandai hadu saw ho. Do shenya ha utrai bat to le bha kumta pinyo shong ha kari bat pinyo jingsong. Do wat yela ka jingsmo ha utrai te un a ye pi kat ba pi angut. Utrai usumar ya ka jing im jongki babha kanong kenti jongki kan le junom. Kin om sha le ran ha ka por jingkim ha kisni nems niru kin pahu. To phet yap na ka basniu bat to le ha. Kumta pinyo jing im junom. Nabau try u ya ka jing le hok. Un om ino yala kilog. Yaki bahok. Un sari junom henry. Yaki khun jong ki rius niu. Un pendo. Ka jing pen im yaki bahok. Dana u try. Ka jakari jong ki. Ha ka por janjar. U try u yaram. Bad u pen im yaki. Upelat iki na ki rius niu na ba kila pedri shau. Ka gospel kat kum u Matthew kalanong ka basipo ka dukhot kat hen riu hadu arpulai. Da ken mau nga pha ye pi kum kilang brod apding ki suri. Do long namar kata ki basyan kum ki pseng bad ki balui kum ki paro. Do sumar na ba undan ki briu ki ban kem ye pi bat ring sha ka ying bishar pat kin sempat ye pi ha ki synagogue jongki kin satian bishar ye pi hakmat ki linkson bat kis im kumta pinlong sakhi yanga ha ki bat ha ki gentle haba ki tian bishar ye pi wat khuslai ayu ne kumnu pinkren and the boy kata kapor Ansa ai happy ya ka a bankren bat kumnu bankren. Naba ki ktien ba phikren kin omlong ki jong pi kin wan na umensim ukpa jong pi
ubakren hapi. Kibriu kin IT yala ki para sha ka jingya kumju ki pa kin ne yala ki khun ru kin yeng persha yala ki kmi ki pa bat kin pa penyap yaki manla ubriu un isi yepi namar jonga Henry ubriu ubayai ne hadu bukon un like im habakin ne beng yepi hagaway kishnong to pet no sha kaway pan nga ong hapi pin om la pendep lun ya kishnong Israel shua ba unwan ukun ubriu ka gospel jong utrai